Kakun New Trap National Awakening Movement khnam kalapalait yakimat kular trekam nang tak election MDC syake CDC kini kimat kular lapalait patba hakmat umat juki khlawat keri kasi jantia uturat sings em padu kyang nangba haphalau jong State Central Library hakane kamat kular trekam kabalabu hadu kasantli kimat makentup iki sinjam man penbha ya kernet ben reu jukriti sensyar keri padandawa penduno ikapara 12A nak kernet bahan reu mat kiwi kimat iba keseng dan le la ki pai ba ki jet ki kertong keseng hakane ki election MDC Udan ni kini ka kimat trekam di jingkular kini ka election MDC kini keseng jadi ni ketu kidon di jingkular ka benengkong kadai banwanra ka jing trekam ka bakhut basubah ka council ka baar keseng kan sim ye ki sinjam ban penjanai ban penphai ka kernet ban riu sik shedil yang kriti sensyar dari India kabalai bandawa badai ban penduk no ya ka paragraf 12AA na ka kernet ban riu sik shedil yang kriti sensyar dari India kabasau ban pentikena ban penek pensa ban penklan ya ka board like luj autonomous powers yang ka council ban lum jingtip alor barok di jaka ki kuta ki badan apa uput usam yang ka council kaba riu ban penlong ain codify ya kriti ki dostur ha ka it ki hima ki ilaka kabanyo ban penklan ya ka pelapisa ke council ban pentikena ban yo e ka jingtip ke babenia alor ka jing yolum khajana ke sarkar jela kenang ba ka council ru kan tip yala ka bha ka bapra ban pendu ya ka jinglum kisa be ai lang ba ki hima ban ka council ka bakhandai ban pentri kam hok ya ka trading by non tribal regulation khat khandai spa san pusau ban yadai ka khayi ka pateng trai muluk ban penkelai ki kat tu kat ni ki benta jong ka regulation kat kum ka jingyat kapur bat ban pendu no ya ki license jong ki kam ki ba ukasi ulala ban tray ka basipho ban penden kam ya ka trading by non tribal regulation khat khandai spa san pusau ban ai sim ki khun samla ban sengkam bat ban yo kam hala ka jela ka bakhat we ka an kam sya ya ki bomde ki kasi ban longrang ba snong ndre lalap bandon ki snong ki ba ka jat bin riu ki bomde ki kasi ki long girang ba snong ka bawara e ka jingma halor ka hok long trai halor ka khandau ka siap namar kata ka sengkan penbej ya grukom trekam jong ki it ki hima ki ilaka kat kum ka jing aibor jong ka an ka bakhat ar ka sengkan penyo apat ya ka bor ban ai issue senot riulum shilutrak certificate da ka council bat bandawaru ban penbej thama ya ka shil tribe order khat khandai spa sanko ka bakhat lai ka sengkan pentikena ya banang ni syakmat kan donno da karukom thungkam ka bakhut basubah ha gunti ka badai ka bakhat saw ka sarkar jela lengba ka notification khat khandai spa prapuar ka penlong ban register ya ka khandau bat ka sarkar jela da ka pensyong nungrim na ka registration of land khat khandai spa pra ka khandau ka hap apo ka paratri jong ka sikshidil namar kata ka sengkan yasat ban pendam no e gani ka notification khat khandai spa prapuar bat ban register no e ki khandau bat ka council ka bakhat san ka sengkan omri ban om shapting ban mi sakman na kamta ka daw ba jong ka jak bin riu Semua jong asik sidu. Kadai banyada ya kadilong kerpang jongki pai dulu. Dan taki ki tribes ban ong no ang dia pok jala jong ima. Jadi ni la lap la bun tinggi snem benda. Baki don ki ba pendan bakalai ya kan dia kategori sidu tribe. Ki long chua ki jong kamen chua ki kamau bah ya ka sidu tribe certificate la juain na kaliang jong ka district council. Om dei na kaliang jong ka state government. Nata kadaung i nadu baka simti ka state government ban ai kini shirul tribe khamtam mandale kari online ki bun ba ki jing bun pek bnya haba swaba ka DC office ne ka sarkar kan ai kini shirul tribe ka bawan ra pada ka jing turmur lari ka jing pendan kam bakla ya kata ka shirul tribe kategori dekani kadi ka e ka bana kali ngajongi ngila ya sai ngila pek bnya ba balangi boy satisfied council kan penting kenapa kan dia ka bor ban ai kan ka sernot riulong kan ka suruh type certificate kan wan phai biang siapa kan council nang bakan don kata ka jit purking ke biang bang ha swa bangin ai ka suruh type certificate sia ki ba apply iso tu kan kaliang jong ka council ka don kan ban hak sim sai khasi tribe certificate indai ngio i ba kam darlong than hadu kata-kata ka ba purking
Nomor lagi ya coba kan notification kat nai sepat ni kusan. Jong ka Ministry of Tribal Affairs. Kidan sibun bagi kendon. Kiba la ho ang tu bagi taki issuing authority. Kita badan ni ka bor man ai ka sulul tribe. Kini ban bot renti. Bat hak tu ka nai sepat ni kusan la thoru. Balada lam. Bagi kidan ki bor. Kiba ai ka sulul tribe certificate klaim da besar dia di ban pensitom nya ki. Tengi la don ni ki dokumen ki jongi ki baklan ki ba biang ba ki bangal ngila ban yasai. Ban keyboard ber page ban peti kenapa ka sulut type arwan sangi. Kabar pada kebentang. Ban register ki kendo. Katkum ka para 3 jong ka 6 schedule ka kendo ka hapo ka jumpe. Jing kami jong ka district council. Ban baro hing iju ekran daki babon kinong ilam ki ong ba kahok long try halor ka kendo siya. Hering ngi iba ka sarkar jela hokhat kendai spa rabuar. Kapan wanra ya ka ka notification bad ko ang badai ban register no ya ki kendo ki siap apo ka apo di office bad ka sarkar jela. Bad nakaliang ka jongi ngisim ba kani gede ka jingkun kai. Ladi kita ka jingkni no ya ka bor jong ka district council. Hak ka bay dei bad ka kendo siya. Yana kalian ka jongi ngin ya saja kani badai ban register no ya kendong siap hapo ka district council kanang ban ngintip nadu hangno hadok hangno kita put usam jong ka district council kodan kanang pakanum dan tan kini ka je kini put ne sam ngiyo i bahaba ka sarkar jela kay kren ni ka jingya tengku put kamta me hapo block 1 block 2 ni bala late city spot block 1 block 2 ngitip ba ka je kini lani ka jingya ka je kaput ha block 1 block 2 kamli bat ka sarkar Assam hari kadai bat ka Karbi Anglong Autonomous Council kata kadai ka jing sisa tapi late city spot kaput ro kitu nong yalam song sukin ya thu ya katai na kata ka daw ni snyo ba ka kalong ba kerpang ba kadai ka district council ka bodon ni ka bor kat tunggas schedule hi ban pek ya ka jing ki kendong siap ki badang pokok sam jong ka council ni tu ka land act jong ka council ka badang susian hi bat ngilap kam dalong mandatory than pi mentang ki ba kilap register siapa DC la register apa dis council te ban register buru arjeka ka along ban benyo ba pada man kadang ka fee ba pihak si dia nak kalian ke jungi ngilalap nu ya kani ka act jong ka dis council ba ki long ki khomwan parat khandia menta kinong susnong la ki kwa vil register po ka council ka egalanti kyap sim so ka kot NOC ka snong nang ta pada habis sim sa ka dulir pen scam na kahima kyap ra ikine boro dan kira semua council bat ngilap ba lembah kini ki stages ki ba ki haban ya kadang ka corruption ba pila pipe ni council kala buat parking ya ka jaka ka bahapo 1,000 square feet ka bai kasnong kala mensim tang san sepat tengah dan isi 1,000 tengah hima kala mensim tang 1,000 tengah ma bat ka dis council kan sim kata ka bai registration bat ka ba hetam ka pisa ka ba council kala mensim kum kata ka bai registration kam dei ka bakhiatan hadu kata Henry ngitip ya kajing syaba ki babon ki sinong ki hima ki ra kim ya katkum gini ka dor balabot di council kiai la ka jong hi kahima ka sim man ka square feet kata tengah square feet kuar ki sinong dan banyak dalam ka jong sinong tinggi iba kam dan tan ka kajing ya baik ya nanti ini kata ka baruan ra ya kata ka system kemangong pensuk ya baik bang namar ba ka huru-hura ba kani ka register ka dis council ki stages ki bon ki babon ki pa yang no bahar register po di office tang siling ti biladam ka khamsuk te ya kani ngasung dei ba ngi happy ban sim baik ba ban pendu ya kan notifikasi ka kena sepak papua jong ka sarkar jela bat ban register ki kendau baik hapo ka dis council baik ban long mandatory baik kenapa nginum dot ki kendau siap kinum suntut sakwi pada ki jela dari sakwi pada ki beri ki bam ki bala syamana man thiet jaka hang ne kat kum ka lanton sara तो भी ये बोला था बंदो ये लोग फिशन करते हैं इसको